Haba Penteri Kampurai ka hukum jeng Kemegalia High Court. Babaro kidukan bat ki kali kamai. Kide banta ik jing thok bapaw sina baha. Nak banta kitu gibla dap aitika vaccinated. Bat ki bompat dap aitika not vaccinated. Menta kesengi ke karsan trik unaitung na kaliang ki bor peniai district jong ka West Castle district. Hapo ke jing ilam jong magistrate ba HK thaba. Rengkat ki pulet kila penlong jing talasi ya barok ki kali kamai ki bedan hapo ke sor nongstany. Hakan ni jing talasi lalap bagi babun hi ki kali kamai hasor nongstany kila ko ngo i jing tha. Da ka bakila ta ik te jing tho hakiyet kali jong ki nre ang donru ki bomsim par lata ni tho ai. Komta na kaliang jong magistrate lob tha iki bagi de banta no khnang bikin like na jing sya pensitom ne jing sya dan kuna nang ne sakmat. Te kumbang tip hi ba kayeng bisar ka badan buram jang ka jela jungi ka Meghalaya High Court kala aya ka ne ka hukum nado ka apply tadit bna jelio ba baro ki commercial establishment ka bomo ki dukan badi dinde ba ki commercial vehicle kali kamai ide banta yaki sticker nada ki ada dia ke injection ide ban ai ide banta sticker ba vaccinated ba to ke bam palle yakane ka injection covid ide banto ide banta ya ka sticker ka ba not vaccinated ke menta kasi ilayo eka order na u DC jang ka nangstoy bila ha yang i bangile yakane ka surprise checking ke kalong ke ba sotanat bat ka ba pinchloring i bangila ba bona ki dukan hi bat ki ne ki kali kamai bila ke kya ya la ka jong ka kya bat kilata yakini stickers ki ba to vaccinated but not vaccinated de kanya ka ai bor ka ai mensi mengi bangin bangin sakri susu ipai ba de kawai ka jingkin tu ya kipai ba jangkin nong song jang ka nong chamber kawai jingkin tu ya barok tu ki balada khas nyam suneng ba ki dei ban lek ban yo ya kan ka covid nang ba kan ai ka mer ka pha ka bokai bakya bangin ai ka lajing ya da na kan ka covid ka balakta ya ka vertebra kawai ba ya ka jala jungiru ki komba kalong mentahi kan ka vaccination hakan ya ka district demi kadang duna bha kadang koi tang kumba like way person te nang ni smat ngela pelong yakini ki awareness campaign shaki snong shaki center bofia shaki yoki han ban pen slowly ki fight ba bakin le yakan yaka vaccination te katung ka hukum mangilayo na ka yang besar badan buram kala ai haka da order ba uno brio pamle yakan yaka vaccine they ban submit ya kaneka covid test report malak posting dia kalong ka jingdo nang ka bakraw yakini kinong song dukan ba ikinong nya kali kamay lada malak posting ki habanay banle ya kaneka test balada la ba ki covid positive di haban song quarantine hasausi ki kindo ya ka kamay ka jingki dia nakata ka daw nakalyang ka office BC kinto ya ki ba nang song baro ba kinle ya kaneka vaccine kanang ba Inwanra ya kane ka jinsngan haka district jangi ba barok kinlong ki ba kwat bakya ba sashising in sala ban plebeng ya ki yoki hat kamai ka ji ya ki yang mane ba kunjuru ngin la ban plebeng no ya ki school barok ka district ki la babun hina ki kali ki lata ya ki sticker vaccine andai ki dondo kato ka ne ki ba khamta tingila shpintu ya ki ba ki de ban le ki cyber cafe ban le prenya itu sticker vaccinated na vaccinated jementang in continue ya kan ka jingle checking baladang ilap iki baki le persya tinimban si bandan kuna yaki katum ka Meghalaya Epidemic Act 2020